Jong nga te ka dei ka nyngkong shad ka ai kynmaw ïa U Blei Trai Kynrad. Te ka kaba ar ka dei ka jingkyrkhu ïa u pa. Dei don pa hangne te ka kynshuh ka jingtam ka nang katno. Te nga shu ïoh khubor kum la tam la bun. Exactly ngam nym lah ban ong. Namar ki pat announce officially. So when it's official, to say te bi. Te ka jingjop ka la don u pa. Ka jingjop. Te ngim duh jingkyrmen shuh. Bad i pa ruh ïa kmen, ïa kmen, ïa kmen. Ïa ju i, ïa i, ïa. Ka dap ka mynsiem. Ka mynsiem kaba nga leit kynduh ki nongkyrshan mynnin kiba dei na poh thaiñ Sohiong. Ki ong ba ngi ngi la duh kata ka jingkpoh. Ka don ka jingktik ka mynsiem jong nga. Kumno ba ngin ïatrei, kumno ba ngin hap ban leit sha paidbah, kum ma i pa i trei. Ngin hap ban kumno i shu leh, kumno i ïarap ïa ki briew jong i, kumno ban ïada na kita ki bor kiba leh heh. Te nga kyrmen hi ba i Bah Pop in shimti kumta kumba i long i pa. Bad nga ruh nadien nadien ngan don lang hi, ngan ai mynsiem ïa i. Nga ruh ha kane ka por nga hap ban long san ban rangbah, ban ïa ai kti kamon kti kadiang, ban ïa don lang bad paidbah. Te ka daw nga wan hangne mynta ruh ba ngan ai khublei ïa ki, ka jingïeit jong ki i pa ba ki siew kylliang ïa i haduh sngi haduh. Te nga ai khublei ïa ki baroh, ai khublei kyrkhu ïa ki nongkyrshan baroh. Te ngin sa ïakynduh sha Sohiong. Te la dep nga ïoh. Tang ni.